Karibhoy Youth Federation Nongpo Circle hakan rhetoric risau kalather ting halor ka jingkren ka kong Magdalene S Maulong ke MDC jong ko umsning kabala kren ki kintin bawan ra ka jing sngob her jat benriu haka festival jong ki karbi kabadang shudapshen ha Purdua Ribhoy district. Habakren Chikilat Pathai Kubor, Usamla Peacemaker Makri, Working President Karibhoy Youth Federation Nongpo Circle, Ulapan Pau Yakajing Sngokia, Halor Kikintin, Balakren ke MDC, Jangko Umsning, Namar Bekilawan Ra, Yakajing Sngop Per Jat Benriu, Hapadeng Kipat, Jang Karibhoy District. To menokong ni nakaliang jong Karibhoy Youth Federation, RBF Nongpo Circle, ni Pau ya ka Jing Sopia, Halor ka Bami News Hakini ki Kendiat Singi. Halor ka wei ka jingkran jong i kong Magdalene bediru MDC jong ka Muslim constituency halor ka jingkran jong i hangtei hapo Purdua ka balapun ka wei ka festival ka bala organize da ka Karbi Youth Association ka jing ka jing i kalong ba halor ka jingkran ke jong i ya ka jing per jaj benreu halor ka te ka benta dingi kum ka Karibhoy Youth Federation nangta ki khun samla jong adong bakathany bro kawai di penpau ya jing songkya nomor ba i ha tu jing kren i ong ba ka jing per jaj benreu te i ong ba kum manga ka nongyalam ka khasi la syakno ba kadai ka bedi benabar kadai ka nongwe te sakno ba maphi ki karbi ki ba im basa ahne Pinsa si ibeng tingi panpao nakaliang kajongi kum working president jong ka RBF Nongpo Circle ni kwa ya ka jingsai halor kane ka jingkren jong i madam dak boborong i badai napo ka Muslim constituency ni kwa ya ka jingsai halor ka jingkren jong i ya kane ka benta ni kum ka Karibhoy Federation kum kita ki seng bhalang habong seng bhalang ni kwa ban bhalang nado ki ka imlang ka salang ka ridi ka dustur khamtam hakane ka po nopo tek hakau mi pat angtu ka jingkren jeng i ka olong ba pen phria jaj benreu tek ka jingkren jeng i ka long hangne ba ngisngo kum bangi la e pen pra ngisngo kum bangi la e pen pra nadum sa henre ha ka jingkip priu jeng nadu banga ngaladon ngelawan ha seng ngin pat ju esngo ya kata ka jing ya pen pra jaj benreu khamtam ha nongpo jeng i impat judon kum kata ki bong o kita ide ki mikir kita ide ki giwe jaj benreu nrengi imlang ngi leklang hoj kala pon shu pherno tang ha ka culture ha ka dress ha ka riam ka bai henre ha ka jing mane ble ngi leklang wan lang khamtam ngi leklang ha ka jing sang ngi sa dil ket lang sebab kita ki karbi ngi long si perlok bat sakawai ru khamtam ha ka du ka meeting ke ba ikren ngai isibun ki nongkren haba ikren itu presiden jong KSA jong ka Karbi Student Union perstuna to ong bangim hadu mta ke sing empat don ya kata ka jingi per jaj ndreu de kasulong no tang ki border don de habang nga keli ya kitu ki Karbi iong ba ka jingkren jong imadam le se ka along ko bokla nomar hadu mta mene impat don ka jingi per jaj ndreu de ka ka penlong i ka jing sungsi ka long ba ka sipun pau no ka jing ong ba ta ka jing khen ngawei no yaki hendrai le sa ka jing khen ngawei ki le sa nawei na ar le sa don ki bo ong hapo ki dukan sha lane hagino gino benta hendrai nakaliang ka jing ngi skwa pun sai mono ba karen ni ka jing ong ba pen pher tin phya je pen reu pi kalong ba kat i ko menta hi ngi kum ta ki seng balang ki khun samlang i kwa ka po nongpo po Karibhoy ba kan de ka songso kendrai ke sumi no ikta kantin ke bong pen phria jan reu tingi ni kumbo i kong Magdalene ong ba la tap matli tap madiong kumbo ikran bong ngar song tap madiong ba la kum yang ka nongwe kum yang ka khasiru ba sha khen jai ben reu tegum taru yang i kum kinong yelam jeng ka yut jeng Karibhoy ro ka tap madiong ngi kensan ngi i tu kan news ke bong ba pen pher jai ben reu te phili lungba ki social media ki YouTube channel lungba ki comment katu ke don dagi spa tali ba ndon ba support nomor wat kitu ki try nang turu ki try nang tu ngidon ki perlok ki ong ba ka jingkren kalong ba bokla andre ke don ke jing partai benreu andre ngai i ha kitu ki ka jingelang ki iwei pa iwei keren yong ba inogran ba khmat ikren be stick big thik tangai ta ka point ka festival nuki kamdon ka ta ka jing kren be partai benreu